Paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ba ju peit ïa kane ka channel OC7 TV. Te paralok, ha kane ka kynti kaba mynta nga wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana kaba nga ju ïohsngew ha ki por ba nga dang khynnah bha na ki nonghikai ba ïeit jong ngi. Kumjuh ruh nga ju ïohsngew na i mei. Kata ka dei ka jingïathuhkhana shaphang u masiang bad ka tyngab, kaba ngi shem ruh ha ka kot u Esop. Ngam tip la phi la ju ïohsngew ne kumno ïa kane ka khana lyngkot ba nga sngewtynnat eh ha ki por khynnah barim bajah. Namar nga hi nga ju sngewtynnat bha ïa ki khana ban barim bajah. Bad kane ka video ruh kan long ban sam jingtip lem khamtam ïa ki khynnah barit jong ngi ha kane ka juk ba mynta. Ïoh lehse kim ïohsngew shuh ïa ki khana ba sngewbang sngewthiang ha ki por ba mynshuwa. Te paralok, ka khana ka sdang kumne. Ha kawei ka khlaw ba shong ki sim bad ki mrad, ïa la jia ba ka tyngab ka leit wad jingbam na shnong ki briew. Bad haba ka la ïoh jingbam, kata ka doh lyngkhot, da kaba puh da ka shyntur jong ka, ba ka la wan her biang ha kajuh ka khlaw kaba ju shong ju sah. Masiang ruh u ju shong ju sah ha kata hi ka khlaw. Te ha kata ka sngi u la ïohi ïa ka tyngab ba ka wanrah doh lyngkhot kaba wan rop hajan jong u. Bad masiang u la kwah bam bha ïa kata ka doh lyngkhot, hynrei um ïoh namar ka tyngab ka shong halor tnat dieng. Hynrei u masiang pat u don hapoh madan ha trai dieng. Te la pyrshang ban wad ki buit ki lad ki lynti ban pynngop ïa ka tyngab. Te u la ong ïa ka da kaba u ïaroh bha ïa ka. U ong, ka jingbhabriew, shisha ym don shuh kiba ïeng kat bad phi. Wat tharai phi nang bha ruh ban rwai ban siaw. Te ka tyngab ka la kmen bha ïa ka jingïaroh asap u masiang bad ka la sngewbhabriew bad sngewmeng ruh. Te u masiang u la ong, tyrwa sa ïeit, nga kwah ïohsngew shisha ka sur bathiang jong phi. Te u masiang u la ong, tyrwa sa ïeit, nga kwah ïohsngew ka sur bathiang jong phi. Bad ka tyngab ka la rwai. Mar kumta hi ka doh na shyntur jong ka ka la hap noh shapoh khyndew. Bad mar kumta u masiang u la khyndew puk ïa kata ka doh lyngkhot. Bad duk bam ei ka tyngab ha ka buit shynti u masiang. Ka long kaei ka khana kaba don jingmut ha kaba ngi shem bad ngi lap ha power u Esop. Shisien hi kumba u Esop hi u la thoh ha ka kot ka jong u. Kino kino kiba u la thoh ki don jingmut ha ka lyndet jong ka. Nga tharai ma phi kiba ïohsngew bad ba sngap ïa kane, nga tharai phi la tip ka jingmut jong ka. Te paralok, la phi sngewtynnat shisha, sngewbha sa like, share bad subscribe. Khublei shibun.